Wan hang ni kalong tang na kawi kadaw bat kata kalong. Kumu state president bat kerpat rit ia pi barok. Kaneka constituency musniang rengat. Bapin singau bahang. Pan ai ka jingjok yau kertong jong ka parti NPP. Knang ba. Sai sisen pat inyok ban kau ya ka executive committee. Hang te hapo Kajante Hills District Council hapo Juway. Ngataray kum kajing perkenau lang ya pi barok ka parti NPP kalayalam ya ka sorkar nadu uar hajar khatra ter hadu kaneka klimat ka bamenta. Bad habang yalam ya ka sorkar hadu kaneka ski ka bamenta ngiyo iya kidak kishin. Kiba keleng saudong jong ka konstituensi jong pi bat keleng saudong jong ke jela megala jungi ngilala ban wanra ya ka jingkela batru ya ka roy kapa kanuksa ka babhatam nakabenta jong pi hang ni hapo ka konstituensi jong pi bat khamtam ya kaneka snong wapung berokawe ka jingyo jong pi ya ka block headquarter hang ni ha ka snong jong pi klade ka burom ka bakrau bat ka jingkerku ya ka snong berokawe hakapor bangabat mga ya ka senardi hakapor bedang long chief minister Dr. Mukul Sama Hakijin siya ngila notify, ngila penmi, ikodar ba ka block headquarter na clear nginbu no hang ne po wapung. Tip ma kadon ko politics. Kabaswa ka election. Kensan kira no syatay siya po lumsnong. Na try dia tip lud bro. Kensan mi ke notification ka baong ba ya kani ka block nang ni na wapung nginbu no hangtay halum snong batay day tat enda ngiwan pai biang mengi ka surkar nga naman nga sudong plat ngami no atan no mukul ka to por kawe ngami day nakadaw jong kani ka daw ba kadawsan ka ba ipen kelakat ya kata kawadar ka ba mga bapet ya kasinadi department but ngidaya sorbe bahaya ketika jakala itnat labi-labian but mga baong pet ya kata kacaka PI nagabor snong sngoba na wadya sim si tengkaro IA ya ketika jaka kanang bangin penbit penbiang bahkan long ka block headquarter dengar ngamino melejoy no sa ka NPP da kajingarap ublay try karena ni jerong ngijok bat ngiyo bantaw yung kasorkar mday tang bagitaw yung kasorkar ngiyo rup ya kaban wanra biang ya kan ka block headquarter hang ni apo wapung abang yo ngaw manen ngi dong kren baro plan mo ba pasmon dekar uday ukun try jong kawapung udah kontrai joko wapung tengam tharai haba udah kontrai lo kumang anawaken kesnong jong anawaken ngano tu ipi nado bangasdang yang election nengkong kaju ngalong kumale jong ba pasmon kabenengkong ngadai ban hier ban kanbas election national ngajok nang tanga saya keleng saudong di snong abo konstituensi Tengyos ngaw menew ba pasmon ru ulong kumta. Ka public meeting ka benengkong usdang nalarumpe. Nalaying lajong. Na uternay sope. Jong imay ipa. Bat une uriurang ba nga kermensken. Unang pendon burom yakan ikasnong ka jong pibara ko. Te bangak kabangakwa banong kalong nam taray su banang don kam
banda kerpa kerpon kade ka kamram jong pi ki pait ba nong song snong kade ka kamram jong pi wat ki nong sensyar snong ru habadon ukon la jong upersa la jong balai bangin kelet yo dia kata ka bangamot ban ong pilayo ru ia kaneka block headquarter nanta ka ba kamslo tenat susu nakaliang jong ka sarkar hapo ka jelam jong ka NPP pilayo ru ia ka center ban yale ia ka exam ngasngu burom ia ka borsdong ka bongkwa ban pentut ia ki kun samla jongi ke bayale ia ka exam matric ban pelong ia ka deka public meeting la deka campaign election sajan jong ka school ki kun jong a jong pi ki dang ya tho ia ka exam ko jong ki bat ndei ta kata ka long ru ka jingsuk ka jingker khu ka bakraw bakini ke area baro na ki kena school kila banwan hangne hapo wapung na kabentaban ya le ya ka final exam matric ke jongki manu ba ay ya kata ay ka sarkar lengba jo ka parti NPP ngalayo ya ka estimate jong ka to ka internal road lengbau MDC jongpi ladang ngayon iba pikros kanday 1% ngan ay sanksyon na wood Nagdulo kata hapon stijay. Ngakwa badyo i hakar soterik kendai 1% kinong teput ang ni kidai bantep siya ubah pasmon. Nang tadiyo i haki media mendakinigi kendiat sengi. Oh kecingnya pengen, kecingnya bersit, ya kebosnong, kebertahul melalui keren su. Hanangin lek syakaan, yinlek anak siyeng lek siyeng saw. Ngamtip hitip na piptip, baka diskausil ka doon kaan ka basket. Bak kinong tawaan kita hijong ubah pasmon. Ka executive committee. Ka bor, baka ikhtiar jong kaansnong gadi ka baklay na do kata-kata. Nga try kipay ba nung song-snong ladadon mano-mano na kilong ying. Kibayad persya iya kaansnong kan mau ba. Kanlong kabae tan iya kibukum kita kijay long ying. Nga kan mau mangyesnong waken ladaka ong kay borsnong. La penbena usordar lani urang basnong lani wahesnong. Baka komiti snong kelarai bahakata kasngidey ban kang snong. Mbit uwelo ban lek jing lek syabab. Ngan ya tu ya pingi juburom ya kata ka ansnong. Haduk kata ni burom ya ka ansnong. Bahkan nong rem jo ka diskausil kalong bat penskem. Yaki doloy yaki wahesnong. Kata kadai kabor kabaka diskausil kale. Tengok ong ya pi gitu giba penting giba pensmit wat jukus lain. Ngeladap keren ya kata. Hantai ha so silong perkat pi kata ka maulay tau dor batang syak berngen. Manu ba berngen ki political party. Ngangong ya pi kane kap juk ka bementa hadin jungu ar hajar ar pulai ngai ka don ka jingkela ka bai isyirkai ngamtip ka ka banjia ladaki pait ba kim bishar bat kim yen rangba i kumba kata ka riti ke dostur i kumba kata ka bor ka ikhtiar nadu ka bor jok udoloi kabor jongki wahesnong i kumba kan satwa noksye tengakwa ban keren ya kani dapat nak kabasa wating what's me ya hakalenti kabade bat kabor snong kumbang ong pi wat mangaru ubolong deputi CM
ngan numnut baniat persyak. Nga ong ipi nga po nong lajong. Ban long meeting ka bamot lakum do kumnuro si tayo suha nga dapan ni kodar. Nga daong yung kabors nong jong walang nga yung tries nong. To yung perkat lang long na mga pelong jiya lang. Kabiang na kabiang piskaw kumno pi kinong sensars nong kinong penyas nong. Lada kiki ong en hakatakas ngi temlaj pi badu ngilaj pat hakatakas ngi ngong pi katar melahut. Ngong kano kababit kababiang ya kabors nong namar pitip ha mapi hapo kasnong ya kasuk kasain ya kasyong syan kasyong suk manu bekitli kit kabors nong tenakata kadaw nga ong pi kat mangate babat ya kepulit kerdan di putusiem ngong pi ngamla ban yait lai lanu ya kajing penyait bek jing penyait renti jong ki borsnong ki borthao ngi sobalikan bas election gata ngong pi nga sansin rusin lai election ngimla balikan bas election klemyo ka NOC na ka borsnong ka model code of conduct na thu ya pi kabaka issue ka election commission lani mangi de ka sarkar hakabiday bat ka election MDC ni pa siya ka borsnong tamba ki borsnong ki penjanay suju ya kata nemdon bala bangyay lai piyay lai lak lumar kasnong piyay lai ladu kasyong suk kasyong sngay nganya thu ipi sisen ngale yalap election jangte ya Mizoram yalay sate sa Mizoram lada ka baklay mat dew hajar khat khandai nakabenta ka election MLA namar ka model code of conduct kaladon ter ka ba ay election commission bam phimla banle kumta phide baniyai kumta ano nga po'y hante nga sa lais ngi po Mizoram malikan bas keleng-keleng nga niya thu ipi ka ba kampla kalong ba nalor kata ka model code of conduct ka bangiyo kopi ki political party barok kiyo kata ka kopi na ki election commission kabala issue da ki deputy commissioners ngiyo ro sakaway ka kopi bat kata pada kade ka kopi ka ba penmi Kamiso Sinot sakaway ka kopi ka ay ba nalor kita kikendon balambu ka election commission bu sa kasinot ba o candidate umla ban pelong jelang klem da pelong jing duai suah berkat pibiru kata umla habong umla kamut umlong umla klem da pelong jing duai suah ba pin pelong ya election barok ki kandidat ki burom lot ya kata Mdon uwero yo piong kita ki parti political party piong ke kongres ke BJP barok hak buat renti ya kata kabaar naka election commission kaong tang hadu kendai beji menmit balak ban pelong ni kejingalang pai ba ban badai ban perkun no na kamiso sinot kaong tang hadu unyaw siteng katakaan ibu dia katakaan bat baro kibakan bas ki hapen kut hapo kapor unyaw siteng ladaya persang menteri ngila banong te balay baka ya tungko apdeng kaan jog election commission berkaan jong kata kamiso sinot ngani thu ya pi nga persang ban keli pek yo ki le ki parti ki we siapo kut kum neng tai ki ong em la bon ba ki balik syakut la bon ba ki balik
om don bala namar ki kamtip ha maki kitip om tang su da kasno regitip wat ya kitlew yengro kitip ya uway pakaway kinong sok snong kinong tepbut hakatay kejela nakata-kata kila snow tolot balada palat ya kadnyaw siteng kala banjia ka ay barhakabakat do wat katakabor penyat election nang tay na dalhi ka election commission ro kaya menjur lang wat kaan kakut ro kaya menjur lang ya kata kajing penbay dia kata ka bangakwa ban ong ya phi kilong keme kilong pa ki kon samla mangi hangni ngasutenat baka way pakaway kasnong ngam padios ngaw bandon kano kejing huri-hura kaway pakaway kasnong hapo ka Jante Hills Dis Council lani hapo ka Khas Hills Dis Council bandon kano ka kenrum ka kenram ha kajing ya late ban campaign ban canvas election hakaway pakaway kasnong namar mangiru nagte naka sekretariat naka sorkar ngila ay ka order baka day bandon kajing trailang hapdeng kasnong hapdeng ki political parties ban hapdeng ki independent candidate ru habaki lek ya kaban pelong ya kajing pensyai ba kila ban le kumta nrei ki hapan burompat ya kaan kabala penbek kerpang lemba kisnong kitau parok hakeleng sodong jong kari khasi bat kari jantia dia kata ka bangakwa ban ong ya phi kilong kebe kilong kpa ki khod samla ba ik sngau bha kini ki mati ki ban nakaliang jongi bat ka ba pilay sngau ro ka banga ong kamtam kat ka blok headquarter ka de kisnong wapung ngin pen subang ngin pen itenat ngin pen phuk ngin pen pe jit ai ba uba pasbon dekhar unlong ka jingking nang ne naka constituency jongpi naka ne ka snong go jongpi ka jingking kabaya jan bat u chief minister kabaya jan bat u deputy chief minister kabaya jan bat u deputy chief minister nang ne naka thanceng tiaro uba sngoba kabanya jan bat ka office jong ka secretariat kenang ba unwanted jingkang nangi ya kajing don kam ya ki jing don kam barok kiba kipat ba jong ka constituency ka kbi lenti dengan kerpat na katakadaw ya pi kung kipat ba nong kersan ba ya kilong keme ya kilong kipa ya ki kun samla ba ngau bha ngada kerpat ret ay ya ka jing kersan jong pi ka bapura mdei ta ka ka konstruksi jong pi tong ini pensyai pen pau pa ba hakeleng saudong jong ka ka Jante Hills District Council bakapor kaladei bangin ay ka jing kersan ka bapura ya ka parti NPP bak ka jing sya krenben ka jing sya keno ka balay pojat ka balay poskit mentaman no babyo isu di mobile barok layo ilot ke mobile mana marerung ya thu iwe lo kemeyong ni ko ba prostun ya kendo no kong mat phi markmat rei ya kadur jong phi ta hi set jaro ngayo i nga po jing thia ra ngayo i hakap rasong kai ro ngayo i suka da baya suba prostun kasin ng kong mentayo ai kulay tai lo keme yong kat pangindang bamjang tai haying jong candidate adon burom jong tengah try playo ilot ye kita ki aka barok ban ki jingkren jong jibreo ka social media nga ong ye pi ka bala share kay ba ka jingkeno ya ka jingtu ka jinglute ka bamlog su ban ye kren ngayo i badon ki bangay ru kamtam ki kun samla tang sialap kana ubreo siapa ka subject judge benreo ani nga i kum ka eryong aringet ayure ka ba i kumanong kan rat lut khat wat
ia kaying de wilat lu teka ka banga ong ia pihang ni kalong kan mau bah habangi kren sapangka subjek pedeng jong ka jat benriu ngide banti suana trai mla ban ong bakata ka jat benriu ka sedang na clear ding kamla long kata lanu haba ong jat benriu nginya pechwa ya uten riding ladangim yo ban ai ngimla ban ai sbo ya uten riding kan mau bha un nemi sla lano Hangre ka juk ka bamenta ki don ki bapensku thu bakla kerteng jat benriu dei tang ka slading tang sube uler kamtam ki slading ki bayap haplut atat plai tengah ongi pito de perkat sani ya kani namar kani ka subjek karun bah ki kun samla tang suong namar bahana ba pimyo kam pimyo jam nga ong ya pi ngi nakaliang jo ka sarkar ki ba bon ba ki program ki bang iped kre iki kon samla ki training ni ong ka skill development training ke bagi lek man ka district hadu ka block headquarter pi kamtam ki nong pai ba nang ne kane ka block headquarter ju bi ka don nang lek ye kendo ye ki video kin batai ye ki scheme ki ba pero per kin batai ru ye ka training ka ba pero per bagi kun samla kila ban yo ban hadin jo ka training ka don ru ka scheme ka bang ngi ka sarkar ngila ban ya rap na ka benta jong pi ki bala det ban lek ye ka training Hangre wat Yusus ngap tangi ki kentin ki bongdon nong rim ban ong baka sarkar kam perkhat lem ye ki kon samla balai mangi mentangan itu bidang kendiat dang kendiat tayo ngidang pengkut ia kato kam megala game santai hapok wa ye jer balai ki pelong ia kato megala game kanyo tu epi bagi kwa ban yo ban pet ban yo i ki kon samla ki badon ka sap ka phong joki ha ki benta ki ba per jong kato ka sports activities kabang sekolah tenat kelong hakene ke national game don mental laingut ki kun samla jongi ki bayo medal ban iliasyong ka sarkar ban yakine ki bawan ra burom kat ya ka national game hangtay hapok ka India ba nakaliang ka sarkar ban yu ban pensluri ki kun samla ki badon ka sap ka phong na ki benta ba per ban penslur ye ke bakum kita kino ki bayo medal ngilarai ru bangin ai kakam sarkar ya ti balai ngirai kata namangi ya pi kon samla kabasir kay pat kolomba ki kon samla ngai kim kwa ban tre sitom syukwa be tang batia bakan wanhi kata kakam banwan hi kata kaspa apu sanok la ban lo ngi hap tre sitong wat ko ki kon samla ngi ka babon ba ki kon samla menta ngaken mau ngi menta ndak sia dep ko we ka written exam hang te po DSC ko ba saus pa san potoli ka like ka post DSC hang te po is ka sales DC office ki babon ba ki bawan sangate ko ba prostun ko sa to yarap lem serban ay kamay jam mo pala pito ni apply mo ya kato kakam kabala arutay lemba ka DSC hangte po DC office okay o gibtip ngong kumno kum sa gibtip ngiladem advertise nang tahakim mobile ro ki social media ngilapa ngong balay pimya pek ki o gibtip ngong pimtip kumno bilang me tan banya pek ki social media ki ya ben breu ani punya bembreo pada tu punya tiblut au punya komen tak show drondur mula bro ku proston le ta ani me kena dia komen ho ku proston bukta perhat mabigong kata ngoko kon samla kendit benreo wat lamit yo pisong shit ya kita ki breo ki bakwa pat prinkling pat prinkle ya pi lembaki social media klentip syupat banuhat haka social media yaki kubor laikam mangingilap hak lembaka social media tambam dan bapet
lapit ban petang ya ka kolom jom ka jing ya ben ya kho kalong mo kata ko kik me kik pa ki kon samlang asngau ban ong to ya pikir bha namar bagi program ki skim jo ka sarkar matang ong phi ki ba bon jai ki ba bon serta kata ka SSG na mentaki long kami ngam tip sene kan no poteli kan aja teli piodon nai ka office ki weki district da ki hajar teli ki SSG ki don hakabaki ki long kami ki don chongut khat armut ki thau ki SSG bat nangta nakaliam ka sarkar gi ai ka jingarap gi ong ya kata ka capital fund kabangi ai kerpang ya ki bigilat ban sedang ni ya kakam ban hade nang tangi penbut padero ya ki skim ki bingila ruban ai leng bakalun nyau po persen kadek subsidi bat life po persen kadek kalun bat kalun ru mdei kasut ke bahe nrei kasut ke patang si persen dan persen te ya katar matrai ki bapun gimtip dengan dia tu ya pi Hidei ki badon bok ba pidon ka blok hang ne lau ye to pendon kam ya kane ka blok ka jong hi lek keli na ki video na ki officers ki batrei hak tu kin se ya thu ya pi ko bakalong ki babon serta ki skim jingerap ki kon samlang tang ong pi ngai ki babon bahanang den reject tia jong ki badon sap ban sna film ban penmi film ki bedon sap hakarwai kasio kita ki skim ki don ki bingi ai nang ko ki khun samla ki badon ye ka sap ka phok te nakata ka daw nga kwa ban ong ye pi hakane ka puan sngau bha ya trelang batngi ka party NPP wat lang isya nyau ben isya keren hadu kata Rengin nang yang skem triang ban warna ia ka jingkela ka bapaka ban warna ru ia ka roy kapar bat khamtam ban warna ya ka jingkerku na kementaki kun samla kentei bat sengrang ki bat don ka sap kapong bat ru ki bala ya ka ban long ki breu ki bala ban pendon burom ya ka snong ka thau ya kari ka jaj penriu bat ya ka jelam ikla jongi parok koi tengam ko asu banda buntin sa sisin pat ngakerpat ya pi iwei piwei ba pitskau bha ya ka ban ai ka jingkersan ka bapura ya uniu reurang ba ubade sitting FDC jongpi bat ru u candidate jong ka party NPP sa sisin pat bain yo ya ka jingjok ka badon burom ban ngangit skem lang baka jingjok ke jong uniu rangba o ba pasmon dekar unang penyajan susu bat ka tengkong ying jong ka government bat pi ki pait ba